Bah Mayralborn Syiem kum u nongmihkhmat na ka constituency u la leit ban ïakynduh ïa ki nongshong shnong ka Umdohkha Them bad ka Umdohkha Lum ban sngap ïa ki jingeh bad ki jingdonkam jong ka shnong. Na ka liang ki paidbah ki la ïoh ban pynsngew pynsngap ïa ki jingdonkam ba kum ka shnong ka donkam eh naduh ki jingdonkam ban ïoh ïa ka surok kaba paka, ïa ka jingdonkam ïa ka ïing dorbar, ka ophis jong ka VO, ka jingdonkam ban maramot ïa ka ïing skul lem bad kiwei kiwei ki jingdonkam ba kum ka shnong ka donkam. Na ka liang u MLA u la kren halor kitei ki jingdonkam, ha kaba na ka liang ka jong u kum u nongmihkhmat u la kular ban pynurlong ïa kitei ki jingdonkam, khamtam eh ha kaba ïadei bad ka ïing dorbar, ka ïing jong ka VO bad ka ïing skul. Shuh shuh ha katei ka jingïalang na ka liang u MLA u la ïoh ban aiti ïa ka work order kaba 2 lak tyngka kaba la pynmang lyngba ka skim SRWP na ka bynta ban pynbha ïa ka surok kaban leit sha lum jingtep jong ka shnong. Kumjuh ruh u la aiti ïa ki kor pynsawa sha ka shnong Umdohkha Them bad 100 tylli ki shuki sha ka shnong Umdohkha Lum na ka bynta ka jingdonkam jong ka shnong. Ka jingthmu jong kane ka jingïakynduh ruh ka long ha kata ka rukom ban pyndep ïa ki jingkular kiba nga la kular. Bad ban ïohsngew ka lah ban dei ka sien kaba nyngkong lane kaba ar lane kaba lai ruh ha kaba ïadei bad ki jingdonkam ki jong phi. Ban ïarap shisien ïarap kam long kaba suk ïa nga ruh. Ban pynbit ban pynbiang ïa ka skim kaba kum ki MLA ngi don. Ngi hap ban ïasam khyndiat hatu khyndiat hatu na ka bynta jong phi, na ka bynta ki shnong. 129 tylli ki shnong ha ka Nongpoh constituency. Namar kata, ha kane ka por, ha kane ka ïoh, ha kane ka lad, ban wan ban ïoh kjat da ka jingpynbeit ryngkat ryngkat bad u rangbah shnong, bad ki rangbah kiba don hangne, ban pyndep ïa ki mat kiba ngi la dep ban ïakren ha ki por kiba la dep. Bad nga dap ruh da ka jingsngewkmen kaba khraw ban ïohsngew ïa ki kyntien na ka liang jong baroh kiba la kren, na ka liang jong ka balang, na ka liang jong ka seng kynthei, na ka liang jong ka jingïaseng kynthei jong ka balang, na ka liang jong ka shnong. Ki kyntien sngewnguh ki jong phi ki pynlong mynsiem. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa ka jingkynmaw ka jong phi. Bad khublei shibun ïa ki jingkren na ka liang jong i Bah Wos ruh ba la pynkynmaw shaphang kiei kiei ki mat kiba kongsan ha ka longbriew wanbriew ka jong ngi. Ba ngin nang ban sngewnguh, ba ngin nang ban tyngkai ban burom ïa kiei kiei ki jingïarap kiba ngi la ïoh. Namar kata ha kaba kum kane ka por nga shim ba ka dei ka por kaba kmen ïa nga kum u MLA. Haba nga ïoh ban wan ha kane ka sngi ban aiti ïa ki katto katne tylli ki jingïarap, ki don ar tylli ki bynta kiba ngan ïarap ïa ka shnong ka jong phi, ïa ka balang ka jong phi hangne. Bad ha kajuh ka por ban ïoh ban ïakynduh kumne ha kane ka rukom bad phi ki paidbah. Haba pyrkhat ïa ki jingdonkam ha ki shnong ki don shibun tylli ki jingdonkam. Ka dei ka jingshisha kaba ngi la ïakynduh ban pynbeit ïa ka dorbar shnong na ka bynta ban extend lane ban pynheh ïa kane ka ïing dorbar. Lada ki jingsngewthuh jingmut naduh ba sdang namar ba ki jingïarap kiba nga ngan ai kin long phase wise. Ka mut ka wat kaba nyngkong, ka wat kaba ar, ka wat kaba lai, kumta kumta. Te ki la don ki jingkren ha kata ka rukom. Bad na ka liang ka jong nga ruh ha kaba ïadei bad ka ïing dorbar ka jong phi hangne. Ki por kiba la dep nga ïoh ban ïarap. Bad ngi dang ïai bteng ban ïarap. Bad ba ha kane ka batch jong une u snem 2024 26 ruh nga la buh biang na ka bynta ka extension ïa kane ka ïing dorbar ka jong phi ba phin ïoh ban shna kaba kham heh na ka bynta ka jingmyntoi ka jong phi. Ha kaba ïadei bad ka jingkren na ka liang jong i nongïalam Kong Umbah mo, ha kaba ïadei bad ki sound system kiba phi donkam hapoh ïing mane, lada nga bakla ba phi donkam hangtei nga mut phi donkam. Ki la wan ban ïakynduh. Katu ruh ka dang don ha ka proposal kaba nga la buh. Mynta ka sngi pat ïoh nga shi ai namar ba pat mut ïa ka. Thmu ïa ka ban nang ruh phi ai tang u long ba la khynnah lypa ha phi ba shu juk ai phi. Shir jingrit mynsiem ïa kata ïa kaba la kular ban ai ngin ai. Nang wan kai. Bad ha kajuh ka rukom na ka bynta jong ki seng kynthei. Ngi la ïashem na ka por sha ka por. Tang ba la ïeh ka jingkren i namar u nang ong ba nga mah ka jingdorbar ba donkam seng kynthei ba donkam dang wei wei shuwa to. Ïeh ka jingkren i tang ba phi ba kawei ka por phin sa ïoh i. Nangne jong ka kong la ong kiba hapoh nu snem shi ai ba order ïa phan la mut ïa kam noh to su ïa. Ïa se kan sam shim por ïa kata nang kan shai di phi ba namar ba la ïeh ka jingkren i ba ar tylli kine kiba donkam kiba ha khmat ba to jied shuwa kawei la ong nga ba na katu ngin ïaid shuwa mo ba kita la mynta. Ïa ngin shim ïa kawei hadien kawei ka la mynta. Ïa ka jingïoh te ïoh tang ba to ïa sha. Kata ka dei kaba nga mut ban ong ïa phi.